Polo projor, saya siempre as bahab yang pi shani video kani channel jangan menta ka kinting dan khubor pa best tam da beta jong pi iwe bujupet yang ni video nak kapor. Ti gua pilih hi kat kum headline kat kum ka jing pini ka thumbnail pada dong sedong kani kam dei ka ba ngasuk keren penbang la ni tamun show view kani ka dei na mata jong pi ti kani ka dei ka program ka ba wan ra lingba ka prime meghalaya ba dei ka weni program jong sarkar jalak ban yarap ya ki nong sengkam la jong ba ki la ban yeng hala ki jong ki kijat bat kani ka dei ka rukom ban yarap la ni ka rukom ajing yarap jong sarkar da ka ba plilat ya ki samla ki long kami long kapa ki bala don ya ka kam la jong ba persang ban yeng haki kijat ban sengkam sengjam bat ru aku por ban ai kam ru ye kiwe ti bat kani kadai kalat yo kam yo jam omtan damta jong pi leni jong kita kinong sengkam ri ru ban plilar ru ye kiwe ti kani kadai kabla sedang la katu kan isnem menta ban menta kadai kesin ke bah nyau ke bagi ki ai kemudian manu snem menta la nyau snem genti ki ju ai be ya ki ju plilat ye ki kun samla leni ki orang ba bagi kin sedang ye ki kam la jong but manus nem ki penlong deka competition tiba kani ke competition ki ai kertengka CMECC leni ke CME Championship Challenge kemudian championship kemudian entrepreneurship championship kan leni entrepreneurs championship lesila penong tiba kani ke kerukom le jong ka prime leni jong kani ka bentan di jong kani ke program ban jet ban wat ye kita ki riu kensai kibri bekensai bah hak rukom jong ka sengkam sengjam la jong bakin la ban wan chakmat ban pen i taki jingnang jingtip ki jong ki bat bakumno baki ki la ban seng ya kam bat kumju ru kumno ban pen kiu ya ke jelal ling ba ka kam ke jong ki da ka ba sei ki mar ki mata ke jing snak ba pher ba ju ka por panai kam ai jam ki ban nadu mun sha baki ki sedang ki ai ya ki gran ki ba pher ki ai ki scheme ki loan bat ki we bat ki babun ba hapdeng jong kata ka jingle lani ta ka jing wat ke jong ki bun ba ki ba la thep ber ki ba thep ki dan ki hajar ki pho hajar ngot ki ba ju thep maman ka por tin rei man manus nam par ki je tang khdiat nomor plus 2 hi ka rukom long ka competition ki hap bandon ki tang kita ba ken sai tam la phiru phidi iwe ni kita ki ba kwa man sengkam la jong ba phidon ni kata ka stop ka rukom ka ba kata ka jingnang jitu bu bleu la ip ki rukom ba pher ba phila ban ya khun phila ban shim ni ka jing ya khun kum ka we ni kita ki lat ba phila ban yo ban sengkam sengjam bat da ka ba apply ya kani ka competition da ka ba apply ya kani ka program phila ban job ti kan nungut kinong job ti kila kinong apply phila man apply ki pediang lo di baro khoj bat dan kam ban siu pisa ti henrei pim dan kam hiru siu pisa yenu yenuru wa junget hiru la dan menu ki bawan ong pi ba kadan kani ka program siu nga kata-kata ngan penle dam ta jong pi kan kani kadai ke free kemo nakaliang ka prime kam sim pisa khndiat ru dam ta jong pi ba pi pen apply ya kani ti ka phi dan kam hi ka long ba pen apply but under phila apply phila tablet baro khoj ki jingnon kam ha tu ka website baki ki ai link ba ka link ke jong ki baki ki ai link ba ka website ti ban nangta pindla pendap phila submit ba phila dep submit pan pin sa up par hadu bikin declare ke result kinda dila declare result kamut batang mala tabla submit pin sa yo bet ti rekin page kin jungo la kata ka rukom tab ke jong phi la kata ka rukom batai ke jong phi spang kam ke jong phi la ka dain em ka balong kensai la ni ka balong pher ba ka balong khla le sila banong na kiwi pat kinong sengkam la jong ki babun ba ki ba persang man le dei ki ba persang man wan hakani ga program ki wan tang ling ba kita ki imitation business ni ki wan seng ki imitation business kemo ka di business ka ba ki perthubut inu ngabong ba mlong perthubut ka long hi tamah ndrei pat ka hab ban don pat ta ka jing pher bale ka pher pat na kiwe ni ngaru bat ka kunhun ngil ju persang tenge ka ni ban don benta ban yo ya ka ni ka la jing yarap bat ngila yo hauni usnam arjar ar pholai arjar fular fusau bat ngi omba ngi yo e ka gran ba kata gran ka dei ka ba arlak tingka ka ba baki yo ang try bon na jupik bapik video jong ang try play i ngiyo ka check ka ba arlak tingka ka baki ki long ka dak jeng kersan ngim don kam pan phashu ta bisa ka de biki jing ai jong ki ko ma ai subha be na bata jing sek kam ka jong phi nomor ba phi seng kam hang ni bo jala ba phi don ik idea ka ba best ko nong no Jikani kiki berokoi ke bengi ile kadai jing persang hi da kata ka bengi ko am sengkam la jong bat ru daita jing yarap om tang kapisa baki aji yarap tin rei ru nomor jing yarap le piong silak arlak ani kan bakade kan no e akan dap la pi ko am sengkam la jong tin rei ke bakong san kadai ke baki ai ke training la dei be pi nang man sna jing sna kin hikai ye pi kuno bandi da jing sna jong pi la dei be pi dei ki ba barap iki sembai ki muslim musla la ni bet ki we ki babun ma
kinong rap jungi kile kumye ki lakadong turmeric bat kiwi babon ma kiyo jungi rap dak ba hikai ki kumno ban package ba ban market ba ban de shaki brio ki bala ban bapila ban export shabar ni bapila ban paru shabar jalan shabar ri kumjo barkum ta ter tiki ai bon ba ki jungi rap ha bon ba ki rukam but om tang kata ki lamru ye phi ki jaka ba phila ban pen i ka sap ko jong phi bat ki mar ki jong phi sha keleng jong ka jela shabar bat shabar ri kum ju kumai pi mau hil phi dang pet ni video kasin ka baning kong ni pidang i ngasin baning kong minchum snam ki legit ka tu kan ngut ban lech po Europe ban lech kum kita ki long seng kam le jong nang ni ban lech Europe ban yo ban ai ka ta ka exposure visit ngila ban yo i yak e ka ba ki we ki le se the ban ngila ban yo ban implement ne pen tri kam bat hang ni Jangan layu bendan betah tangi kamlut kenyat ru ya kata kajenglet ke jongi tibat mendai tama om bayu sang perthai ten re ru bengin yo ban tip benang ban sungthu ya karu kom trei jong kiwe tiba kata kala irap hasibun yang ban sungthu ke business ban sungthu ya kajeng ai kam ai jam kiwe bat kom da ter ban hakani ke benta om tang yanga ri babun ba ki don ru ki belet ban ngi ki ki basyu sna ki jing sna ki basna hi na yeng ten re pat nakadaw jong kata ka sap ko jong ki baki ki don ki yo ban yelet kita ki jaka ban peni ke sap ke jongki bat ru ngi i baki babun maki paring hatu mengi dan tu kila long i phala bha yak e kata ke baki ki yo i baki ta ki nong song snong jongi baka sap ke baki ki don ki long thanjan bat ki we ki don ban peni ban a sha perthai ti la na phiru pidon ko kata ka jing thmu kata ka jing don kam ban seng kam la jong bat pidon ke sap ke kham pher phila ban apply ke ni ti ba om apply kum ta kani ka rukom long pat jong kata ka training ru ka long kata ka rukom ba kan ne kan long ko makhandai banai e ka training bat ba phila ban yo ki incubation program kini ki boot camp bat ki ba don ki ba phila ban yo ki training ba pher na ki experts na keleng ti bat kani kam de ka ba phi hab ban siu pisa lani le phikwa ban siu pisa ban yo rung ru kata phin numla mar ba ki jet be ki dan ki juri ru ki bon ki banabar ki bam ithu ipi ki bam ithu yanu ru lar phi ong be ki don ki bala ban pen kren le kon ni kom tai kata annumla ban entertain ni kani mar kani ka dei be thik na banta jong kita ki blong deserving bat ki ba dei hok ban yo tingi ro por bengi persang ngilet be da ka jing sungthu jong la jong da jing sungthu da jing tip ayu bengi tip shapang jong ka kam jong la jong bat ngi batai shaki bat ki sngo hun bat ki yo e ta ka jing sungthu na kai bengi ngile bat nang ta ki sapedang yangi te ka juru ye phi anum dan munu bala banirap phi kani let's tang ki staff bet jong ka prime banirap phi tang ban fill ye ka form lani ban batai phi kumnu ban pendap ki form bat ki we te henre lanya kata phenum la banong ba ngan lada don manumnu ban yarap yang agi be ithu bakom da ter ban penrung ha kani em te lada phi sha jet pat hadin phi lada tapi ka form la phi sha jet kin jet ka tu kani spangut te na kita ki ka tu kani spangut ban sha jet te kin don pat tang shi spangut pat ki ban poi sha kata ka thum jong ki nong job But kita kinong job kin long shis pangut san pungut kita kiban hakmat but san pungut kiban long lo kam hadin kita ki top 50 kin yo mar lailak tingka but ki top lani ki below 50 pat kin yo mar shilak san phu tingka tiga bamut la phi poi ha ka thup ka san pungut philam yo do lailak tingka ban kursan ka kam ka jong phi bal phi poi ka thup ka san phu ngut ka ba hapo pat phin yo ka ba shilak shiteng ka mo phi ka shong be ka performance ka jong phi bat ka business idea ka jong phi tin rei kan ngut la ban apply philam apply kat ka ba phi don kam da don kam phi phin long registered name kam dan kam phi ba phin da long kita ki bala byang lut ka business na long shadong tin rei pat kam dei pat bandai badang don tang ha ki jing chung perkhat ba phin pat sungu thu lani pidang ong ni ngadang super sang phi mentang ampat sungu thu ngadon ni ka idea ba kum da ter em kani kam pat dei lani kam dei shu tang ka ideation stage kani ka dei ba phila don i jing persang phila sungu thu ba kala don ka kam phila suthu ba kala don kani ka jingmi na kata kam phila le si phila le hayeng phila persang ka tu kat ni phila don ru ki ba thiet i ti ki mar ki jong phi ber kum da ter tiba da ka ba long kum ta kan ya rab ya mendai tangi phi re ki weiru ya kita ki judge ki ban page ban pedang phi bikin sung thu la kan ki business ki jong phi ka biang ne em la kan ki business jong phi kala ban wan ra ne em ya ka jing yo jing kot na bata jong phi par jo ka por to la ne em bakan pen ai kamru ya ki we ti ju ka por phi bandon khat pras nam chaneng
พิมพ์ลงบันดังคำขนาดทันพิบันดังขับพระสนามเชนเองบริจูกปอรูพิมพ์ได้บันได้กินองเตรสรการและนี่กิบัตรคอนแทรคชวลกันยูนิคีดีพาร์ตเมนต์สรการและนี่กิบัตรอดฮอกรุกุมจูที่งมลาดาดอนก็รู้กันว่าพิพิสงอวิดสงอวอพิมพ์ได้สงอใช้พาพิลาบันกอลยูนัมเบอร์เงินสบู่หังนี้พิมพ์คำใช้ชูฮัลโหลจกันอีกบันตาที่ฮันรีวุดเงินสกอบันเป็นอีพีดักนุกรุกมพิลาบันเล็กอย่างนี้กลิงกันสบู่กลิงหังนี้ที่ฮันรีกุมนูพิลาบันสงทุและนี่กุมนูพินโยปัดยากลาดบันเล็กบันฟิลลิกฟอร์มเงินสเป็นอีพีหังนี้ขึ้นเดียนบัดกันนี้เลเซีกันนี้รับอีพีกันนี้ก็ได้ลิงบาจงกาPrime Meghalaya la phi leng phi type page hapo ka page ka jong hala hapo ka Google page ka jong phi ban apply ka ni pidan ka man let sha ka Prime Meghalaya website ka ba phi la ban pendap ka form ka jong phi da ka ba let ha ka tu ka apply now nang ta phi sa pendap ka form ka jong phi na dong sa dong hang tu ka long ru kom ka way ka ru kom ba phi register la di bar ka jo ka por phi la ban submit ru yang ni ka form kum kata ka ru kom ban apply na ta jong ka ni ka program ti kidan bakli hani hatu kade ka loan ni ka scheme ni ka grant kani ka lailak ka bapi pinyo ni ka silak steng ka bapi pinyo kan dei be ka grant ka bapim dan kam ban siu biang lani ban siu pat shaki ten rei da phila dan nang tu da phila dep ki training bat ki we kin ai lat pat ye phi ba phindang yo shu ya ki grant ki lat jingrap da kiwi pat ba phila ban scale up ya business jong phi hadien jong kata ka bamut kani kam dei tang ka ba menta ba phila ban yo ai ta jingrap tang lingba kata ka lai lani ka silak steng lani ba kita ki jingrap ki ba kum ki training bat kiwi ten kin IP de kiwi ki rukam ru ke bala ban yarap ta jong phi ti kelma ini ke website bat phone ni number pidang don kam jingrap ayu khabai dei bat kani ki benta bat sa komen apo la da pidang don kam shu banganang penshai shu la ni le pidang jingkli ayu hang ni khrang bangala ban penshai shu na benta jong phi kani de ka rukom ka ba le si kala ban play la na benta jong phi na benta jong ki we ru ki ba yang sem ki ba phi thu da ki la ban yang halai ki jong ki kijat kuma bun apeng jong ki khna samla ki samla rangba ngi pursang ban yang halai ki jong kijat ban ai kam ai jam om dang la de tin ri ru ya ki we ngi hang ning la yo ban pursang hi da jingrap jong ka prime bat ka jing Trish Tom hi kum ki khun samlang yel la ban penyeng ye ka business jong ki ba kalong ti bat ngala ban nong bahang ni ba kade da ka rukom plilat ni ka jing ai munsim bat ka jing don kata ka jing nang ka jing tip ka jing pin slur jong ki babun ba ki expert ki badan po prime bagan pelong i bingin perkhat thmai ngin perkhat kum kita ki expert la long no mdesu ka ba shu play dukan harut hakiar tenrei ke benda perkhat pada harut kam badai ki ban bun man plan jupi ki ban kali la kris nyang ris yar bat ki weekend long nem ke ngan sajuba kita brokhai ke video ban wan tenrei sulada pidang don susu ki nu ki daut subah ban bu ba comment section khnang ban nang la ban pini susu ini ki video ngana pini susu ban batai kham shai susu namar bangang la yo jung toy bang la yo shibun ki jung toy ni ke program ke ba mundon jingle sleng khmat ini nuru bang kwa ip ru pi pinle mar kani kan rap bhan ta jong pi ke lang salang bat ya baro hi ki ba kwa ban don benta namar ba kani ka de thik tang da benta ki nong snong jong ka jala Meghalaya bat om de na benta jong no ru ka bamut ki la da phidei ki ba sa shabaru de phidei ban de pat ki nong snong Meghalaya phidei bandan ki business ki jong pi operate Meghalaya ba phinum la ban le pat de ki rukom ba phin yo rung Henry ka debit tik lingba jong ka take process ba pi pin pendap form pin sha ko interview bat pila ban sha jit takala hi parong sekendo yang pi ko ba ka video ko bli shibun pi page nya ru pasdang ru bukut ba subscribe ni channel ni pi sngo yo jing mentoy ba share ni video na ta kita ba don kam ni so ni khobor bli shibun